Keburam bat ke jingero ngi ashu blay. Ya kabau blay umjino ya ke jing em ke jingi watang shi kisenjam. Nani ke shi klepmat ke jing em ke jingi. Blay ulong bakraw ki ai baro. Kumta khani ke step shwa habangi khie na ke jing thia ke jingi. In pendan buram yu blay. Bat bangin sngam ya ke ktien ke jang blay. Ba ayu ka ktien ke jang blay ka don man kran hangi. Ha ka ni ka sngi. Ngai ku blay pi baro ki ba sngam bat ki ba sha skor. Ya ka ni ka kuba step lingba ka ni ka channel jong Good News TV. Ngai ku blay ka jing plat por ke jong pi. Ya ka ba hapdeng ki kam ke jong pi pidang ailat ya ka ban sngam ka ktien ke jong blay. Te ka benta ka ktien ke jong blay ka ni ka step ka bangin sngam. Ka long na ka shithi ke jong upol. Ka baning kong siya ki nong koren. Ka lanong ka ba shiphaw. Ka dukhot ka ba shiphaw. Ka ktien ka ba ong. Wat knyum pi. Lemni wat ya knyum pi. Kumba ki ba na ki jong kita ru kilaya knyum. Bala penjot no khat. Yaki da uta wa penjot. Kani ka phang ka dukhot. Ka bala pule ha kani ka por. Yi kani ka benta ka lakran syapang ka benta. Jong ka jing knyum. Ka benta syapang. Jong ka jing knyum. Ka jing knyum kadai ka way na ka jinglong. Ka badon ha way pa way brio. Kata kadai ka jing shisha. Ba way brio don. Ya kata ka mensim ka ban knyum. Nginda pa nuksa. Ha ka jing em ka jingi ka long ba. Ngiyui ya kata ngisakhi. Ya kata ka jing em ka jingi ka ba shimet ru. Mangilong ki brio ki ba knyum. Teng ang no. Lada slam. Ngi knyum ba uslam. Lada rang ru. Ngi knyum ba urang. Ngiyong ba ka syetan ka sngi. Kani ka jing knyum. Kadai ka jing bom sunguhun ka mensim. Ka jing knyum kadai na marabad bom sunguhun ka mensim. Tisyu knyum ben ya ka ay. Teng ya ka bom lalong ru. Ngi knyum. Tihang ni upol utho ya ka ni ka shithi siya ki nong koren. Ban maham ya ki nong koren. Ba kinlan na ki jing knyum. Ba kinlan na kita ka jing knyum. Bat kumjuru utho hang ni. Syapang kata ka jing mani blay tau ki jungki. Ngisung utho ladangi ngi knyum. Kalong kum ka wayru. Ka benta kum ka jing mani blay tau. Tena kata kata upol. Hang ni open ken mau. Ya ka jing knyum. Jong ki kon Israel. Open ken mau. Syapang ka jing knyum. Jong ki kon Israel. Ba kini ki kon Israel. Hapedeng ke jing lek babha ke jong ublay. Hapedeng ke jing don ringkat ke jong ublay. Hapedeng ke jing yalam ke jong ban pelan. Nakakti ke jong uparo. Naka jing long maraw. La pelan naka jing long maraw. Henry kini ki kon Israel. Haba ki don hapedeng ke jing duna. Ki knyum yu ublay. Kida knyum. Ya kata ke jing lek babha ke jong ublay. Kikan mau ba kini ki kon Israel ki laknyum. Yo blay ba yung Moses. Ki don na pedang jongki ka jing knyum ka jongki ki ong bangin let pai biang no. Syakari Egypt. Kim don ya kamen sim ka jing sngohen. Dan ni kata kamen sim ka jing sngongu. Ka ba blay ulale na benta ka jongki. Long ba kani ka jing knyum jongki kon Israel. Kalalong kabalapen ngusi ya ublay. Henry, what hapdeng gani ka jing knyum ka jongki. Ngiyoi pada ba ublay. Udan ringkat bet bat ki. Syam na tau ya kata ka jing knyum ka jongki. Ki dunabam ki knyum. Ki myo ki knyum. Ka jingay ka jingya lenti ki knyum. Ki syu knyum bet. Kani ka ba ki beriyo. Ki don deh ka jinglong. Ka jingi ki beriyo ban syu betang ban knyum. Tilong ba.
Kata ka jing knyom ka jong ki day namar bakim hun ya ka ay ka baki kile. Nani kim hun ya ka ay ka bau blay ulale ha ka jing ka jong ki. Te ka jing knyom jong ki khon Israel. Kapen bangiru ki brio ngilong kumta. Ngiro ki brio ngilong kumta ngi knyom. Teng ngi ki brio ngi knyom ban ngi tenjo. Ya ublay tang namar bang ngim syam layo ya ka ay ka bangi ngi kawa. Amdan ka jing hun ha ka jing lani ka men siem ka jong obrio. Kaway balay kalong kumni balay ngi don ya ka men siem ka jing knyom. Bat balay ngi don ya ka men siem ka jing bom hun. Kaway kaday namar bangi ngim syanya ha ublay. Namar bangi ngim syanya ha ublay. Bat kaday ru bangim hun. Ya ka ay ka ba ublay upinyat ya ka jing ka jongi. Day namar bangim hun ya ka ay ka ba ublay upinyat ya ka jing ka jongi. Kaktian ublay haka kitab ka jong Isaya ka nang basan ka dapat bapran bakandai ko ang. Namar ka jingmut ka jonga kamlong kum ki jingmut ka jong pi. Lamne kilinti ki jong pi kom kilinti ki jonga. Namar kata ki beneng kilong ki bakham jrong ban ya ka khandaw. Kom ta kilinti jonga kilong kham jrong ban ya kilinti jong pi. Bat ki jingmut ki jonga ban ya ki jingmut ki jong pi. Kani kadukhat naga kitab jong Isaya nang basan kadukhat pram bat khandai. Ka kran syapang ka ay ka jing pinyat ka jong ublay ya ka jing ka jongi. Baka jing pinyat ka jong ublay ani ka jing anam ka jong ublay kaya pher ani ka lenti ka jong ublay kaya pher na ka lenti ka jongi. Ka jing mat ka jong ublay kaya pher na ka jing mat ka jongi. Te balay pa de mangi ki brio ngin tang ka jing knyom. Ning ka ba ngi pan ublay ka kam ublay wa yang ngi ka kam ndangi la yo ka kam ngi knyom. Ngi pan ublay bon yang ngi kamet ke bokot ke bakhya. Ndai dangi yo kata kamet ke bokot ke bakhya ru ngi rang knyom mi ublay. Ngi pan ublay kam tang ka jing dap biang ha ki yeng ki sam ka bam ka di ka kop ka sam. Ndai ublay ula ngi knyom. Ngi pan ublay ya ki khon ki kti bo ublay un ki khon ki kti hangi ndai ublay no da ki khon ki kti ngi knyom mi ki khon ki kti. Ngi long thek kom ki khon Israel hakapor ki jingya lenti ki jongki ban poi syakari kanan. Ngi long thek kom maki kumta ngi knyom ngim sngot ho ngim shim ya kata ka jing ki jingi baka jing ki jingi ka day ba ublay upenyat. Kadai kata kasapenlong yangi bangin knyom ha ka jing ka jingi. Bun si ngi day ban sngot ho. Ngi day ban sngot ho bah. Ba habangi puli kani ka kitab Isaya sanpusan baka ni ka kentien ka pen syai bangi ki brio nyemla da lay ban snutho ya ka jingmot ka jong ublay. Bangi ki brio nyemla da lay ban snutho ya ka jingmot ka jong ublay. Namar ka jingmot ka jong ublay kalong ka bakraw bat ka bajilyo. Kalong ka bakraw bat ka bajilyo. Namar kata ka don kam yangi banlong ki banget bat banlong ki bakongu bat ki basyanya haka jing penyat ki jong blay. Ngidai banlong ki bakum tang ngidai ban snutho ya kata naman ngim snutho na ngim la ban perkhan ya ka jing temu ki jong blay ta ka jing ki jongi ngim dai ban knyom na ngidai ban kongu ban syanya hau blay. Ngidai ban bangin nget skam ya ka ay ka bau blay penyat yangi. Namar ladang ilong kita ki brio ki badap tang da ka jing knyom. Kane ka jing knyom ka jingi kalong kapop. Kalong kapop. Namar balay kalong kapop. Namar ngim hun ya ka ay ka bau blay upenyat. Abang knyom ngi penso si ya blay. Namar ha ka jing knyom kami shibun ki ay. Laban mi ki jing khuslay, ki jing bitar, ki jing penjat, ya la ka jong ka jing Kata kadai ka jing knyom. Lada la knyom pelat namang ngim hun syo. Langi don tangi ay barat ngim hun ni kwa na ka bakampalan. Kan mau blay ule ek nu ay ka jing ka jing tangkat bangi ngi don kam.
Dan nak kata kada ngi hab ban sngot ho ya kata bang lada ngi knyum kala ban wan raru ya ka jing penjat ya ka jing em. Kalong no ngi knyum namar bangi kwa palan i kwa raha ya ka ka bau bleu la benta ka jing em ka jingi. Ka bakong san kalong bangin hab ban hun ngi hab ban pen hun ya ka men siem. Ka ka bangi long hun ya kata ka bangi ngi long. Hun ya ka bau bleu la ay ngi hun ya kata. Habangi hon ya kata ublay uyo i ka jing don kam ka jing em ka jingi kumta ublay ule uay ka babahatam. Ublay uay ka babahatam. Ma ublay ulong ublay badap da ka jing i. Ublay bakan ray ka jing isnay. Kuloy ban sngap yang i habangi pai siya u ban pan na u da ka jing sngaw red padak dam diap da ka jing duay. Ya ka bangingin knyum ya ka bau bleu la ayangi. Ni day mendan ka men siem ka jing sngongo. Ka men siem ka bas sngongo bar ka ba pendam red. Ya la di hakamat jong oblay. Ngis kem da ka ni ka kubon kan kran yangi bangi ki breu ka jing long ka jing ki breu ngin pindo ya kata ka jing knyum. Bangim day ban knyum. Ngim day syo ban knyum ya ka bangi ngilong. Hon ya ka bangi ngilong lakalong hakakam ka jam lakalong hakanu kanu ka benta ngais kam mo blay unker kui pi baro ki bas ngam bar ki basya skor ya kani ka kubor na benta ka buram ka jang blay amen tungin ya duai sa sisian pat try jisu kan nabi hen ngida manango eme kan ko try jisu ya ka mama me melaya lam lenti ya ka jing em ka jingi bani ka por ka mama la ailan ingi sa hisian ban ngap ya kan ka kubor kan ko try ka balong ka kubor kisha phang kan ka benta jang ka jing knyum na mar ka jing em ka jingi ki brio kan ko try bun sien ngi dap da ka jing knyum nyim hun ya ka mama me mela a yang ngi kan ko try andre mama kan ko jisu to kutha yang ngi kan ko try to grand bangin la ya ka ban hun ya ka mama me penyan ya ka jing em ka jingi kan ko try ngin la ban pedyang ya ka mama me a ya ka jing em jingi ken ko pa try sngo to ai to the ma me ken ko try man sim mo jang me bangi ke bring ngin pen sngo bha ya ka man ko bakhot ke jang me nyai ti hame ken ko try ken ke sngi ba ro shi sngi ken ko pa me min ya lam len ti ke jing em ke jingi ba ke ba ro try ki sin jam ke jing em ke jingi dag dag ma me ken ko try ban ya lam ken ko try ni dwai ni pan ki ni ba ro ha ka tang ke jong Jesus Christ amen